mensau ar ngut kat baki dang temu ban lech sayo pun sla ha ka jing tua umau haneng khendiat jong ka snong pomlum kate ka jing tua ujung ute umau kala lech dai nak mod jong ka maruti ban ka badan ru yo registration number ML not san M not lai nyau sau long ba kate ka kali kala prai phum mat kat kum ka jing ethu ki balap ya kate ka jing ja ki la yathu ba kate ka maruti ban kala temu ban lech sayo pun sla bat ru kala kit jur la yathu ru bau driver jong kate ka kali ula mensau jur bala penkit na yo te driver jong kate ka kali shapi si laj lengkot tuh kalian suti dah, nah